dam ya phiro dakaya tu ti ai men sem bas nang ya ka bakam dei ban dom ya phi ba phi kham le bakla lada kam su thu ni dom sa ka bha phi shu singa ben tat anda ka cha ka jing dom te dakala cha kala technical ya phi batkan sa pan ma phiru sa technical ya ka omba phin le dom no namar kan wan biang ka to ka jing dong chung ka don ka ken thei ka pa dom no tang bas lam ban reply bot ba phi klam pek ya ka phone ani phi bisikol ka dom kum ta de bakai e api bat ka tiang yo ka do no ya phi teng ni ki shalang ni chuang chin jar da i than ka ken thei baka kol than harai ngim dei bandom baka le kom ta ne ka dom e phi han le ai lat bakan dom namar ki chuang ka nang dom ka ta nang e ka taru ki chaching dom sa shisin paralok ngan ong lada ka samna ka dom e phi wali dom lang hari ye yaka li yaka ro ye yaka khuble shibun ngin sa shampat ha ko ka video